Ka UDP Youth Wing haka arpnyo tere urimpang arja arpuar kalaploy ke General Council ane ke General Meeting haka yeng jo uba don kupar roy bam kwa hedwar blay naga benta ban kre ek election arja arpulai haka ni ke jelang la dan lang ru uba med ba lingdo President Rangba Jong Keseng ki MLA ki MDC bar ki wei de ki nong elam Jong Keseng kum juru ki nong Krishan na keleng habai kren ki nong tho khubor hadem lawai ke jelang uba kermen chelau lo ong baki pai ba Ngim Dei ban bi ya ke jingwan pen thami ki seng lane ki party ki bara Shabar ula kenturu ki record lane ki nong mi khma Jong Keseng ban yai bat scam ki nong rim Jong Keseng ban long ru ki bayai sha ladangi iba imei pa jongi ya ke eki jingdon kam jongi ni pan ki kimla ban punyo ingi rengi le kam kmi kam pa no shwe ta ga di jingkla jong khun ringa kwa ban request hangne ba lada ki kmi ki pa jongi ki ba yidon lang kat ban ni bala pne pan san ngi bala ai ngi ki platform andre atn ngi criticize kala ta ga di jingkla jong khun ringa kwa ban kerpat kun ni ba pila de ban ai le ni ya sha ka tu kan ni kan sa poi ka por jong pi ba kani ka party le ni kinu ki party regional ba pila judon lupa menshwa phinde ban phet ke jing yasha jongpi ke de ka ek ban wanra ya ke jing sei so relada phi chudu jing kermen le ni ka jing wan jong ki wei ki party na shabar shu unbe yangi andre kata ka de bakla andre nganam keno ya ki to ki bakhot dengan keno ya ki jing tlot hi jong wei bo shin ki decision namar lada ki nong khot kin sa khot be namar ki kwa ban penhe pensan ni ke parti lejong andre ladangi ngilong ki betulot ban shim ki decision kata ke jing dan jing bekla jong tengah kerpat ya bro hi ban ngangi scheme le hirup kat kum jing i jong amta ba ni na lian jong ke parti UDP ngilong very firm and very strong but ngindang ya petengi ya ke jing trash tom jongi bat ngindang ya ne i ke parti UDP ban trash tom bat ngingai scheme ya ki prolog bala ya kham chngai na ngiru man ha ke ni ke pot india dang ya persang ban khot ni persiu thu biang ya ki ba ke ek jinon kam ban yaine bat ya sha bat ni ha party regional party khamta bu UDP khna bangin wanra ban yo highest numbers khna ba ke jinon kam khamta pi mo de siap jongi baro ngi don kam ban protect bat ke content baro hi ki jinon kam jong ni ku ki riu red fight tingi don kam ki regional party ulong bakani ketenat samla Jong Keseng ke Krishan bin pintre kam ya ka ILP ha ke jela nalin jungi ni de kwa ba kani ka ILP ba bingin ye yo kloi bon mar ka de ki kwa jong ki pai ba jong na du mun shwa hadu menta ki yut jong ki dang kwa ai khmi ye kani nalin jungi ni de kwa ye kani bakan urlong ban ngi scheme ba ki ek ngin sab kan support ka ta ka discussion jungi ru ha ka party ha ni ka body jungi ba ki ek bodon kam nalin jungi ban le ta ye kani yo le se dot ki ek ba kini ki rang ba jungi kini ai jumut ye ka tangin sa shim bat yo le se ha resolution du min persang ban wanra ye menta hi min padon ke ek ban ong ha jungi de ba kani mila i ba nalin jong sarkar ru kala persang ye kani mila shim ke collective decision ma ke resolution apo je ke assembly re sa stang ke jumbo den le jo chief minister budan burom ba ye boro ki kalik ministers te ye kene hi mindang ya ni don ke jingkermen ba hakawi ke sengin yo ya ka ILP na bentaban protect ke de siap